Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. To nang jingthap kti sha U Trai. Te nyngkong eh ai nguh ïa U Blei na ka bynta kane ka por kaba kordor. Bad nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Te ngin ïa bteng ïa ka jinghikai kaba ngi la ïoh ban hikai mynshem taïew, kaba nga la ai kyrteng ka jingteh mraw ba kynja mynsiem. Te ngi la ïakren shaphang ka jingteh mraw kaba kynja mynsiem, ba kumno u Soitan u ïoh ban pynwit pynthut ïa ngi haba ngi la sdang ban shakri U Trai. Hynrei kine kiba la sdang ban ïeit, ban ïeit, ban ïeit ïa U Trai. Te ka jinghikai pat ha kane ka sngi, ka kyrteng nga la buh, la ñiewbeiñ ïa ka pop da ki riewkhuid. Amen. Te nga ngeit phi baroh phi kwah ban long ki riewkhuid, namar ka don ka nong kaba khraw ïa ki riewkhuid. Amen. Te ki riewkhuid ki dei kita kiba ñiewbeiñ ïa ka pop. Hynrei kine kiba shah teh mraw pat ha ka pop, ka dei ha ka por kaba ki dang sdang. Namar ym ju don uwei ruh u briew uba mar syn shakri U Trai u la lah ban leh lut ïa kiei kiei baroh, hynrei u lah ban leh khyndiat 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 haduh ban da poi sha ka thong. Te kita kiba long kumta ki dei kiba ïakhun beit khat haduh ban da lait. Ym dei da ban ong em, ym lei lei re. Don ka pop sha kaban ïap, bad don ruh ka pop sha kaban ym ïap. Ki don kiba pyrkhat kumta. Te ki sngew mlien beit ha i pop iba rit ba rit. Te lada phi sngew mlien ha ita i pop iba rit ba rit, ka mut dang don hi ka kamra kaba phi ai ïa u bymman, te shisien hi ba phi dang ai ïa u bymman, ngan ong ïa phi, kan don beit hi ka jingwit ka jingthut ha ka met ka jong phi. Phin ym pat ïoh re ka jingkoit ka jingkhiah kaba janai. Lada phi la ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah ruh, phin don hi kino kino ki jingwit ha ka jingim ka jong phi. Hooid, ha ka jingim ka jong u briew ngi don hi la ka jong ka jong ka jingwit, ngi don hi la ka jong ka jong ka jingtynjuh. Hynrei kine kiba ïeit U Blei pat, kata ka jingtynjuh, kata ka jingkhuslai kam ju neh slem. Ka long tang shipor, tang katu ka la jah, la ka jah noh hi, namar ba jait ba ngi dang dei tang ki briew. Haba wan hap kum kano kano ka jingtynjuh, ka wan hi ka jingsngewsih, ka wan hi ka jingdiaw, te hynrei kine kiba ïeit ïa U Blei, kine kiba ñiewbeiñ ïa ka pop, ka mut ka jingsngewsih kam lah te ban shong slem ha ka jingim jong kita. Ka wan tang ba ka leit noh. Balei? Namar ngi dang dei tang ki briew. Te teng teng ngim jop re da kaba suk. Te teng teng lada ka ïadei na ka bynta ïa lade shimet, ka mut ka kham suk. Hynrei teng teng ka ïatyngkhuh na ka bynta kiwei. Ngi mong ka mynsiem na ka bynta kiwei, ym dei ba ngi mong na ka bynta ïa lade. Te ka mut don hi i jingsngewsih, i jingdiaw hangne hangtai, hynrei kata ka jingdiaw kam dei kein ban shu shong sah. Hynrei kine pat kiba shu mlien beit, ki mih shibun bha ki jingeh ha ka jingim ka jong ki. Kim lah ban pynsngewbha ïa U Blei namar kata ka jingïaid lynti ka jong ki ruh ka slem bha, ka jngai bha. Ngam dei ba nga sngew sarong namar ba naduh ba la pdiang ïa U Trai, U Trai u pyni paw ïa nga ba nga ïoh gift da ka jet. Bad nga ju i ba nga her ruh ngam ju her tang tang na khyndew, nga her beit na suiñ na suiñ. Nga kloi bha namar balei? Namar ba nga ïaleh beit ban ñiewbeiñ ïa ka pop. Ïa ka pop hi nga ïaleh ban kyrdem ban ïuh beit ha kjat. Namar kata ka donkam ïa ngi ba ngin kyrdem beit ïa ka pop, ngim ju dei ban aili ïa ka pop. Te namar kata ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei kaba phi lah ban shem na ka Jingrwai Salm ka lynnong kaba 101. Ka dkhot kaba 3 ka ong kumno: Ngan ym buh ei ei kaba thala ha khmat ki khmat jong nga. Nga isih ïa ka jingleh jong kita kiba kynriang, kan ym snoh ha nga. Ngi dei ban buh ïa kane ka thong ba ngin ym buh kaei kaei kaba thala ha khmat jong ngi. Lada phim buh ïa ka thong, phin mlien beit, ym ju lei lei, ym ju lei lei. Ngan ong ïa phi, kato hi kan ym lah ban pynpoi kloi ïa phi sha ka thong kaba U Blei u la buh beit. Namar U Blei jong ngi um dei ho U Blei uba arsap. Namar don ba ong ïa nga ba don Blei tang ma phi marwei. Ïa phi te U Blei u ïeit bha, ïa phi te U Blei u da jubab kloi bha, hynrei ïa ngi te u pynslem namar ba u leh shiliang khmat, hynrei kata ka dei ka jingpyrkhat bieit. Kata kam dei kumta, hynrei namar ba ngim buh te ka thong. Da U Blei u ong wat leh ïa kato, da U Blei u ong wat leh ïa kato. Phi ïa ong beit, bad kiba bun ki ïa ong beit, ym lei lei re, ine i pop iba rit te leh, aïu hi. O kane ka pop kam dei te ka pop sha ban ïa, o ngam lah te. O te nga dang kumta, nga dang kumta. Kiba kum kita phin ym poi kloi sha kata ka thong. Ym dei ba U Blei u leh shiliang khmat, u kren tang ïa u Moses, namar kata ka Miriam bad u Aaron ki la ïa bishni ïa u Moses, ba U Blei u kren tang ïa u Moses. Te ka shong katkum ka dohnud jong phi kein, ka jingïadei jong phi kein bad U Blei. Haduh katno phi ñiewkor ïa ka hok bad haduh katno phi ñiewpoh ïa ka pop. Lada phi long shisha kiba ñiewkor ïa ka hok bad phi ñiewbeiñ ïa ka pop, ngan ong ïa phi, phi long shisha kita kiba la kyrkhu. Namar kata ngi dei ban buh kum kane ka dohnud ban ong ngan buh, ngan ym buh kaei kaei kaba thala ha khmat jong nga. Wat ju buh kaei kaei kaba thala ha khmat jong phi. Kaei kaei hi kaba U Blei u sngewsih, wat ju buh ha khmat jong phi. Ïoh ba lada ka dei hi kaba U Blei um sngewbha, lada phi sngewthuh ba U Mynsiem U Blei u ktah ïa ka dohnud ka jong phi, nai leh shuh ïa kata. Teng teng phim sngewthuh ba kato ka dei ka pop, hynrei haba U Blei u pynkynduh hapoh jong phi, kiar noh ïa kata. Kaei kaei kaba thala, kaei kaei kaba U Blei um sngewbha, phi dei ban isih, phi dei ban ijli bad kata ka jingkynriang, kaei kaei kaba long kynriang, kaba ym long kaba beit. Wat ai te ba kan snoh ha phi. Lada ka pop kam lah ban snoh ha phi, kaba ka jingpang ruh kan ym lah ban snoh ha phi. Phi dei ban long beit ka briew kaba koit, kaba khiah, kaba suk, kaba kmen hapdeng ki jingtynjuh kiba bun jait ki wan, hynrei ki leit noh. Kumba ka exam haba ka wan, ka wan tang shi taïew lane ar taïew lada ka slem eh. Hynrei ym ju don exam u briew man la ka sngi. Ka mut ka wan da la kut ruh phi la dei ban pass. Ai nguh ïa U Trai, amen. Te mynshisngi sngi nga dang ïa paw ïa lade ba nga la pass. Nga shong sah ha kata kawei ka kamra. Te ngam lait shuh re nangta. Te hynrei U Jisu u don ryngkat bad nga. Namar lada phi bah ïa i khyllung shynrang ha por ba phi phohsniew, ka mut dei U Jisu uba don ryngkat bad phi, ba phi bah ïa u. Namar balei? Ba phi ïeit ïa u, ka mut U Jisu u don bad phi kein. Te phi pule ka ktien ka jong U Blei, phi bah ïa ka kam ka jong U Trai, phi ïeit ïa U Blei, phin phohsniew beit ba i khun shynrang i don bad phi. Te lada ita i khun shynrang i sngaid i plung, ka mut dei ba phi pule Baibl bha, dei ba phi rwai bha, phi shakri bha ïa U Blei. Lada ita i khyllung shynrang i sti lane i khriat lane i ba ïong, ka mut phi leh beiñ kein ïa u. Lada phi phohsniew ha kata ka rukom, te nga ruh nga la ïohi kein ba U Jisu u don bad nga, hynrei nga don hapdeng kata ka jingsah set kut, tang ba kata nga sngew ba nga set da lade hi ïa lade, bad nga la ong kam long ïa nga ba ngan shong sah hangne, ngan mih noh nangne, bad nga la mih nangta. Nga sngew ban khot ïano ïano ban wan ïarap ïa nga, hynrei ym don wan ïarap, hynrei tang U Jisu hi ba ïarap ïa nga ba nga lait noh nangta. Te nga ai nguh ïa U Trai, nga don hapdeng ka test ba nga la pass ruh, ïaroh ïa U Trai. Te ngi hap long beit kita ki briew kiba ïaid beit. Kin wan shibun ki jingtynjuh, hynrei phin pass, bad ynda phi pass la kyntiew ïa phi. Amen. Te namar kata phi dei ban ñiewbeiñ ïa ka pop, dei ban isih beit ïa ka jingthala. Ngin ïa peit Salm 119, ka dkhot kaba 104. Da ki hukum jong me nga ïoh shemphang. Da ki hukum jong me nga ïoh shemphang. Namar kata nga isih ïa ka lynti kaba lamler baroh. Ngan ong ïa phi, lada phi shemphang da ka hukum ka jong U Trai, dei namar ba phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei namar kata ka daw, bun sien hi man ba nga ai jingkren na ka ktien ka jong U Blei, nga ju kyntu ba phin ïa pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi thiah la ka thiah khlem bam, phin ym lah re ban thiah. Namar phin sa suh ka kpoh, phin sa lynga pisa baroh shi miet. Te ka mut ba lada phim pule ka Baibl ruh phi dei ban don ïa kata ka jingthngan. Te nga sa don ka por kumto kaba nga thngan ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ong balei nga lynga nga pisa kata kata, da kynmaw sbit khliak, oh, nga khlem pat dep pule Baibl ruh namar jinglong briew teng teng nga klet. Hynrei um ïoh thiah, um ïoh dem, lynga pisa, da nga pyrkhat pyrkhat, oh, pleng, nga khlem pule Baibl re. Te ngi dei ban don ïa kata ka jingthngan kaba kynja mynsiem ruh, wat nym thngan tang ïa kaei kaei kaba kynja doh. Namar don ki briew kiba thngan beit tang ïa ki jingbam kiba bang ba bang, ki thngan tang ïa ka ja, ki shu kwah ban bam baroh 24 kynta. Hynrei ka ktien ka jong U Blei pat kim da patiaw katta katta. Te kumno kein phin shemphang? Namar ïa ka jingstad kaba kynja, ïa ka jingstad, ngan ong ïa phi, ka jingstad, Phi lah beit ban ïoh da kaba phi shah hikai te. Ba phi shah hikai. Kum mynta i Dawan haba i wan hangne nga ju hikai shibun ki jait jingshet, kiei kiei ba ngin ïa bam, la sdang ban nang u jingbam bym nang ban shet ruh balei. Ïa kato la hikai te. Hynrei ïa ka jingshemphang ka wan na U Trai, kynmaw ïa kata. Ka jingshemphang ym dei re ba phi ïoh na nga. Phin ym ïoh na nga da lei lei ruh em. Da kaba nga hikai, nga lah ban hikai ïa phi, kato ka dei kaba phi ïoh, phi la shu copy te. Hynrei kaba phi ïoh beit ïa ka tynrai kaba wan beit na ka khet ka jong U Blei, ïa kata la khot ka jingshemphang. Bad kita kiba ïoh ïa kata ki dei tang kita kiba ïeit hok ïa U Blei, kiba ñiewbeiñ ïa ka pop. Ki riewkhuid kiba ñiewbeiñ ïa ka pop, ngan ong ïa phi, ki ïoh ïa ka jingshemphang, ïa kaei kaba kiwei kim ïoh, phi phi ïoh, bad phi lah ban ai lem pat sha kiwei. Te kato kaba phi ai sha kiwei, kato ka la dei ka jinghikai kaba phi hikai kiwei ki ïoh nang na phi. Hynrei phi dei ban don ruh ïa ka jingshemphang kaba phi ïoh nang, ïoh nang direct na U Blei, ïa kato la khot ka jingshemphang. Te kata ka jingshemphang la ïoh da kaba phi smat ban pule ka ktien ka jong U Blei, bad u briew hi uba shemphang un ym sngewtynnat ban lamler da lei lei ruh em. Ki briew kiba ñiewbeiñ ïa ka pop ki dei kiba isih ïa ka jinglamler. Wat i jinglamler iba rit ba rit. Lada ha iba rit U Blei u la lah ban shaniah ïa phi, ha kaba heh ruh U Blei u lah kein ban shaniah ïa phi. Namar teng teng ki briew ki ong i jingthok ba rit ba rit ym ju lei lei, hynrei ngan ïathuh ïa phi, ka pop ba rit ne ba khraw ne ka pop te ka pop. Namar lada phi kawang da u maw uba rit ne uba heh hapoh um, u ngam kumjuh hi. Amen. Um dei re ba u maw uba rit u per hajrong, u maw uba heh u ngam shapoh, hynrei phi kawang da u maw uba rit ne u maw uba heh ne u ngam hi kumjuh. Te lada phim kylla kaba mut phin ïa jot lang kumjuh. Namar wat ong re ba pop tang u nongpynïap briew, u nongdih kiad lane u nongklim lane u nongtuh. Hynrei kano kano ka pop ruh lada phim treh hi ban kylla kaba mut, ka mut phin ïa ngam hi hajuh, phin ïa leit hi sha ka liew long kaba khlem trai. Namar kata phi dei ban shemphang, bad kiba shemphang ki dei bad kiba smat ban pule ka ktien ka jong U Blei. Haba ki pule ruh ki kut jingmut ba ngan leh, ym dei re ban shu pyndep routine lane ka duty jong ki Khristan ba hap ban pule Bible. Te da kylli ki briew phi la dep pule Bible katno sien, phin ong nga la dep pule 10 sien lane 20 sien lane 30 sien lane 1000 sien ruh phi lah ban ong. Te hynrei lada phim leh kata kam don jingmut. Kam don jingmut ba phi la pule ka Bible 1000 sien, hynrei ka don jingmut lada phi pule ka Bible bad lada phi leh ruh ïa ka. Phi hap ruh ban leh, ka mut ki dei kita kein ki briew kiba ïoh ïa kata ka jingshemphang. Bad shisien ba phi ïoh ïa ka jingshemphang, phi nang kein ban isih ïa ka pop. Amen. Ong kumno kane ka dkhot kaba 113 na kane kajuh hi ka lynnong, nga isih ïa kiba arsap hynrei ïa ka hukum jong me nga ïeit. Hynrei ngi pat ngim nym isih ïa kita ki briew kiba arsap, hynrei ngin isih ïa ka jingarsap. Ngin nym isih ïa ki briew kiba arsap, ngin duwai na bynta jong ngi, na bynta jong ki, hynrei ngin isih ïa ka jingarsap, hynrei ngi dei ban ïeit ïa ka hukum ka jong U Blei. Ngan ïathuh ïa phi, lada phi ïeit, phi lah kein ban pyndep. Namar ba ïeit te, shisien ba ïeit te, lah kein ban pyndep ïa kata ka hukum, ban nym pynmong te ïa une U Blei jong ngi. Ngi dei ban ïeit ïa ka hukum. Balei ngi dei ban ïeit? Namar ba phi tip ka ktien ka jong U Blei lada ka ong makna 490 sien ha ka shisngi, lada phi leh, lada u paralok jong phi u lah ban leh pop, un dang map. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi leh pop ha ka shisngi 1000 sien ruh, lada phi phai khmat sha U Blei, U Blei u lah ban map ïa phi. Uta u dei U Blei jong ngi uba bha haduh katta katta. Te lada uta U Blei jong ngi uba lah ban ïeit ïa ngi haduh katta, uba lah ban map ïa ki pop kiba khraw ba khraw kiba ngi ngi leh man la ka sngi, te balei kein ma ngi ruh ngim treh ban ïeit ïa u da kaba ngin ïai pule ka ktien ka jong U Blei? Lada phi ïeit ban pule ka ktien ka jong U Blei, phin long ki briew kiba shemphang. Ngam don ka jingbishni, ngam don ka jingarsap. Lada nga nga shemphang katne, lada nga nga stad katne, wat haba nga pass tang class 7. Baroh ka dei ba nga pule ka ktien ka jong U Blei, nga ïathuh ïa ka buit ba rieh kaba don ha ka ktien ka jong U Blei ba ki briew kiba bieit ruh ki kylla stad. Namar kata lada U Blei u la ïeit ïa phi, te to ngi ruh ngin ïeit ïa ka hukum ka jong U Blei. To ngi ruh ngin ïeit ïa ka hukum ka jong U Blei. Kam mut ba ong ba ngin pule Baibl, pule Baibl, pule Baibl tang ba khlem leh. Ïeit ka mut bad ka pule, bad ka kohnguh, bad ka pule, bad ka kohnguh. Te ka mut lada phi leh kumta, ka mut phi ïeit kein. Te haba phi ïeit ïa ka hukum ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, ka jingkyrkhu ka long kaba khraw haduh katta katta, namar ka jingïeit ka dei kata kaba maïan haduh katta katta. Namar kata nga ju pyrkhat ïa ka jingïeit ba ka jong U Blei lada ngi leh pop da ki hajar phew hajar ruh, hynrei U Blei u lah ban map. Te nga shu pyrkhat lada ngi baroh hangne ngi dei kita kiba ïeit hok shisha ïa U Blei, kiba ïeit hok shisha ïa ka hukum ka jong U Blei, kiba kiar shisha na kaei kaei kaba U Blei u ong wat leh kane, wat leh kane, wat leh kane. Ngan ong ïa phi ka ri Khasi jong ngi kan long ka ri Khasi kaba la kyrkhu da, kaba la kyrkhu shisha hi. Namar ïa ka pyrthei baroh kawei la bat ha ka kti ka jong U Blei. U Blei u shu pynshad tang da iwei i shympriah kti baroh hi ka la long. Tang shu kren ma u ka la long, baroh ka don beit ha ka kti ka jong U Blei. U shu hukum ma u baroh ki la long. Te lada ma ngi kiba don hangne ngi ïeit hok te U Blei, nga ju pyrkhat bha nga ong, lada baroh ki ïeit hok ïa U Blei, lada baroh kin shu pyndem beit ha ka jingpynïaid ba stad ka jong u, lada baroh ngi sngewthuh ïa kata ka jingïeit kaba khraw ka jong u, kaba um ju thaw ïa ki pop ki jong ngi, ngi ruh namar ba la map ïa ngi, ngin im noh ka jingim ba pynsngewbha ïa U Blei. Te U Blei un da kyrkhu, un da ri kyrpang shisha ïa ka ri Khasi ka jong ngi, un da sumar shisha ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Hynrei kiba bun ki ïa mlien beit ha ita i pop iba rit ba rit ban sngew khraw beit, ban sngew biang beit. Hynrei ai ba ngin ñiewbeiñ te ka pop, hynrei ngin ïeit ïa ka hukum ka jong U Blei. Amen. Ngin ïa peit Proverb 8 ka dkhot kaba 7. Ai um, tawang. Proverb 8 ka dkhot kaba 7 ka ong, na ka shyntur jong nga, naba ka shyntur jong nga kan kren ïa ka jingshisha, bad ka jingbymman ka long ka jingijli ïa ki rmiang shyntur jong nga. Na ka shyntur jong nga ngan kren ïa ka jingshisha. Ngan ong ïa phi kine ki briew kiba ñiewbeiñ ïa ka pop. Ka jingkren jong ki kan long hooid te hooid, em te em. Ym dei re ba ngin thok beit, namar nga la lah bun ha ki briew, da nga kylli haduh katno phew sien ruh kin ong beit em, kam dei kumta, kam dei kumta, kam dei kumta, haduh ba ngan da lap em. Nga shait lyngngoh ïa ki briew kumno ki nud ban thok, pylleng pylleng ki nud ban thok, hynrei ki briew kiba ñiewbeiñ ïa ka pop teng teng lehse ha ka jingsheptieng la kum thok. Tang shu kylli shisien kylli, la ïathuh hok noh, la phla noh, hynrei don ki briew phin kylli 1000 sien ruh kin ong beit em. Haduh ba phin da lap beit ngong hi, ka mut kin nud ban ong hooid, ta ruh tang ha khmat jong phi, tang shu la poi sha te shabar, da ong kin ong beit em, ym dei re. Ka mut tang ha khmat itu iba ïohi, i lah hi ban pyndem, da la leit shatei ruh ha khmat jong ki briew kin ong beit em, i thok ine. Haduh kata ki briew ki bym ju ñiewbeiñ ïa ka pop ki nud beit ban thok, hynrei ki briew kiba ñiewbeiñ ïa ka pop, kine ki briew kiba riewblei, kine kiba la lait na kane ka jingshah teh mraw jong ka pop, ka mut kim don pyrthei ban thok. Ki tang shu thok kine, tang ïa u ñiuhmat phi la ithuh, bad tang ka jingsaw kyrang la ithuh, namar balei kito kim ju mlien. Kine kiba la mlien ki long confident beit. Hynrei kine ki briew kiba dang sheptieng hi ïa U Blei, ki dang don hi kata ka jinglehrain ban thok, namar kata ki briew kiba lah ban ñiewbeiñ ïa ka pop ki dei kita ki briew kiba em te em, hooid te hooid. Lada ki thok na ka bynta ka jingbha, te ka mut kata U Blei u peit hi katkum ka nongrim nongrim. Hynrei ki don ki briew kiba shu thok mlien ruh don, ki don pat ki thok ban ïoh nong, ki don pat ki thok ban shukor. Hynrei don ki jingthok kiba phi thok ban long ka jingkyrkhu, te kata ka don ki case, ki case, U Blei um thew ïa kata. Hynrei kata ka dei ban long jingkyrkhu. Hynrei ba phin thok hi ban shukor, kam long kaba dei. Bun ki briew kiba thok, kiba shukor, ki bun ki briew ki bym isih ïa ka jingthok. Phi tip na itu i jingthok iba rit hi. Ki briew lada ki thok ki pynjynjar te ïa lade. Te balei ngin ïa thok? Haba ngi tip ba ngi bet ïa ka jingjynjar te lada ngi thok, te ngi dei ban kiar te na ka jingthok. Ngim ju dei ba ngin thok, namar bun sien ka jingthok ka ju wanrah shibun bha ki jingjynjar. Na kane hi kajuh ka dkhot kaba 13 ka ong, ka jingsheptieng ïa U Trai ka long ban shun ïa kaba sniew. Lada phi sheptieng ïa U Trai phin isih ïa kaei kaei kaba sniew. Phi dei ban sheptieng. Ma nga nga ïathuh ïa phi, lada nga shu mut example mynta, nga die umphniang, nga die umphniang, nga die bad une u powder. Te Ka dor jong une u powder 150 nangne nga ai. Te namar bym don khutia ngan ym shim beit 200 tyngka. Hynrei nga ai noh da u soh ne, nga ai noh da uei uei kein, da u soh ne da sabon ne, ka mut ngan ym shim. Hynrei da kaba burom map ïa nga lada don ba ïohsngew ba peit ïa kane ka video kiba leh kumta, phi la kylla kaba mut ngan ym ïathuh kyrteng re. Te kam long kein kaba dei ba, oh, namar bym don khutia ngin ïa bam ïoh nong haduh 50 tyngka ne, ngin ïa bam ïoh nong 30 tyngka ne, 20 tyngka, kam long kaba dei. Ka kham bha ngin buh da jingpruid ruh, mynta lei ngi ïa pynmeh gas, ngi ïa pynmeh ding ne, ngi buh da shampoo ne, phi lah ban buh da kiei kiei ruh tang ba ym dei te ba phin bam klop ban bam thok namar balei, namar ba lada phi sheptieng ïa U Trai kan don beit ka jingpynkynduh. Ni ngan bam palat ïa kata ka dor kaba la buh, te kam long kaba dei. Amen. Kumba nga la buh beit ïa lade ngan shim beit thik tang katto, te tang katto hi nga dei ban shim. Ngam ju shim palat ïa kata namar balei, kaba palat kan ym neh hi ha pla jong nga. Kato kaba phi shim palat phi tharai kan neh, kan ym neh te. Haba kam neh te ai kan leit sha kata hi kaba kito ki briew ki dei ban ïoh. Amen. Te namar kata lada phi sheptieng ïa U Trai em ha i pop barit barit ruh, phin ym nud re ba phin leh pop. Ka ong kumno ka ktien ka jong U Blei, ka ong ka long ban shun ïa kaba sniew, ïa ka jingsarong bad ka jingsngewmeng, bad ïa ka lynti ka jingsniew, bad ïa ka shyntur kaba mutlop. Ki briew kiba sheptieng ïa U Trai, ki briew kiba ñiewbeiñ ïa ka pop em, ynda ki la kiew ka jingriewspah ka jong ki, hynrei kin ym sarong da lei lei ruh em. Hynrei kine ki briew ki bym ñiewbeiñ ïa ka pop, la ïoh spah lei ki bym ju ïoh te, ka mut la i ma snem ban peit ruh, ka mut kim kheiñ snep shuh ïano ïano ruh. Ki la leh boss, ki la leh baheh, kim ñiewkor shuh ïa ki baduk. Tang ba kata ngam ong kein ïa baroh khoit, don ki jait jait briew, don kiba bha shipara palat ruh. Kat nang ïoh spah la nang bha. Kat nang ïoh spah ki la nang long jingkyrkhu ïa kiwei, hynrei don pat kiba la ïoh spah ki la sngew sarong. Kine ki dei kita ki briew kiba la shah teh mraw ha ka pop. Kim long kita kiba riewblei, kita kiba la ñiewbeiñ ïa ka pop. Hynrei kine ki briew kiba riewblei haba ki riewspah ma ki, hynrei ki long beit kiba don burom, kiba don akor, ki hikai beit ïa kiwei da ka jingïeit, ïa ki nongtrei ruh ki ïeit, ki leh bha, lait tang ba ki leh bakla te hap shah mai hi, te hynrei kim ju leh khlem akor, kim ju leh sarong, kim ju leh beiñ. Ong kumno ka lynti ka jingsniew bad ka shyntur kaba mutlop. Da ka Bible Catholic ong kumno kane ka shyntur kaba mutlop, ka mut kiba kren nang ang, ka mut ki kren wat ïa ka bym dei ruh, kiba forward ïa ka ktien. Te ka mut ngi dei ban isih te. Namar teng teng ki don ki briew ki kumba ong katu ka ktien Khasi ïoh thyrnia, ki ong ïoh lyngka. Ki ong ïakynduh ïa u, ïakynduh tang ïa u miaw, tang ïa u ksew, ong ba la ïakynduh ïa u hati. Ka mut ki ktien pynheh kumto. Teng teng ka jingïamai ka jingïania ka bym dei ban ïa poi, ka jingïashruit ka jingïashun ruh, hynrei tang namar ba la nang palat ban ang. Te ka mut la wanrah ïa kita kiei kiei baroh khoit. Ka mut ki briew ba sheptieng ïa U Trai kim nud te ban kren palat. Ka mut tang katto hi, lada ka dei shi lain kin ym kren kein ar lain, lai lain, saw lain. Hynrei bun sien ka jingkren ka dei tang katto. Ka mut kat ban da poi shatei shatei shatei, ka mut la jrong u lain la poi haduh katno, ngim ju dei kein ban long kumta. Ki briew kiba sheptieng ïa U Trai ka mut kim nud re ba kin kren palat ïa kaba ki dei ban kren. Namar kata ngi hap ban duwai ha U Trai ba U Trai un buh ha ka shyntur jong ngi ka jingap ka jong U Mynsiem Bakhuid ba ngin nang ban kren. Kine kiba ñiewbeiñ ïa ka pop ki da thew shuwa ban kren, kim ju kren pathar re. Namar bun sien ka ktien ka pynbang, ka ktien ka pynkthang. Teng teng ka ktien jong ngi ka pynmong ïa ki briew. Ka ktien jong ngi teng teng ka pynkhiah ïa ki briew. Ka ktien jong ngi teng teng ka pyntngen. Ka ktien jong ngi teng teng ka pynpang jur ïa ki briew. Ka ktien jong ngi teng teng ka long ka bih, teng teng ka long ka dawai. Kiba sheptieng ïa U Trai em, ki da thew bha shuwa ba kin kren. Kiba sheptieng ïa U Trai kim ju kren pathar. Namar balei? Ba sheptieng ïa U Trai, ki ñiewbeiñ ïa ka pop. Te ngi ruh ngi hap ban long kumta. Kine peit Petros 2:7. 2 Petros 2:7. Te u la kne kynthet noh ïa u Lot bahok, ïa uba ki la pynsngew satia noh na kata ka jinglong kyreit jong ki bymman, Ngan ong ïa phi, lada phi dei kiba ñiewbeiñ ïa ka pop, phi long kiba la kyrkhu. Phi long kita kiba hok, ngan ong ïa phi, U Blei u lah ban knieh kynthet ïa phi. Lada don ha kane ka ri Khasi ka jong ngi bun ki briew kiba ïeit ïa U Blei, U Blei un da da lut ïa kane ka ri Khasi ka jong ngi na ka bynta ki katto katne ki briew te kiba ïeit ïa u, kiba ñiewbeiñ ïa ka pop, kiba ïeit ïa ka hok. Hynrei lada ym don, lada phi don tang ma phi bad ka ïing ka jong phi, kumba phi ïohi ha ka Baibl, namar kaei kaei kaba la thoh ha ka Baibl ym dei kaba kren kai, baroh ka long kaba shisha. Ha ka por jong u Noah, kat kato ka jingpynjot ïa ka pyrthei, hynrei hato um shym la sumar ïa ka ïing jong u Noah? Un sumar ïa phi, lada dei tang ïa phi marwei em ban sumar, un rah kumba rah ïa uto u Enok. Amen. Hi ne em uto u Enok kumno ba la shah rong noh ïa u. Te la shah rong noh ïa u namar ba ki don ki briew kiba sniew hangto. Lehse U Blei u la isih ïa ka Meghalaya kata example. Te baroh khoit ki briew hangne ki dei kiba pop, don tang iwei iba hok, U Blei un weng kyrpang ïa ito. Wat ha ka nemsniew ngan ong ïa phi, U Blei un bsa ïa phi. Lada ïa kato ka riew kynthei u la bsa haduh 3 snem. Ne katno, nga sngew ka dei 3 snem. Te lada kam dei ruh map ïa nga. Te U Blei u dang bsa haduh katta tang shi kham i purew. Te nga hi ngam ju khuslai kaei kaei ruh. Namar balei? Nga shaniah ha U Trai. Ngam sngew salia kaei kaei baroh khoit. Lada nga nang ban ñiewbeiñ ïa ka pop, te lada nga nang ban ñiewbeiñ ïa ka pop, ngan ong ïa phi, U Blei un sumar kyndong ïa phi. U Blei u lah ban rah noh, ban rong noh ïa phi na kato ka jaka, un ym shah. U mat wan u khñiuh jumai ne, u mat wan u phria ne, u mat wan u kyllang ne, u mat long ban kylla khongpong ka pyrthei ruh, tang ba lada phi dei kiba ñiewbeiñ ïa ka pop, ïa phi yn sa sumar kyrpang ïa phi. Phi dei ban tip ïa kata, namar kata to wan ka thma kaba kumno kumno ruh nga shu buh tang ka jingduwai ba ki briew kin ïoh ïa ka jingkylla kaba mut, ba ki briew kin ithuh ïa U Trai, hynrei ngam ju sheptieng. Ngam ju sheptieng kaei kaei ruh. Lada ka ri Khasi ka jong ngi ka dei ka ri kaba dang bun ki riewkhuid hangne, U Blei un sa buh kyrpang, un pyndep ïa ka jingthoh ban sa jia kiei kiei baroh, hynrei ka ri Khasi jong ngi yn sa buhrieh kyrpang. Kumba phi kynmaw ne em ha ka por kaba kito ki briew ki la wan ha ka ïing jong u Lot, ki la ïa wad ïa ka jingkhang, te ki khlem lap. Te kan long kumta ïa ka ri Khasi ka jong ngi ruh, lada dang bun hi kiba ïeit hok ïa U Blei, ka mut ka pyrthei kan ym lah te ban ïohi ïa ka ri Khasi ka jong ngi, bad ngi ngin lah beit ban ïadie ban ïathied katba mon. Un ym wan kata ka jingsynshar jong uta u mrad khlaw, hynrei un synshar beit da U Blei ïa ka ri Khasi ka jong ngi. Kan ym don kano kano ka jingleh jubor, hynrei lada ym don, yn sa shu rong kyrpang tang ïa ki katto katne ha kawei pat ka jaka. Hynrei nga ju duwai ba U Blei un ym rong tang ïa ki katto katne, nga kwah ba U Blei un da sumar kyndong hi ïa ka ri Khasi ka jong ngi baroh kawei. Kan don ka jingda kaba kyrpang kaba kin ym ïohi bad kin ym lah hi ruh, namar lada U Blei u ïeng ha ka liang ka jong ngi, mano te ba lah ban ïaleh bad ngi? Haba baroh don ha kti jong U Blei, namar kata ngan ong ïa phi, wat ju khuslai ïa kiei kiei baroh kiba jia ha kane ka pyrthei. Ki thma kiba bun ki jia, hynrei phi dei ban khuslai kumno ban pynsngewbha ïa U Blei. Phi dei ban khuslai balei haduh mynta nga kham pat lah ban ïeh ïa kato, nga tip pleng ban leh ïa kato ka long ka pop. O, nga hap ban ïeh ïa kato. Phi hap ban shah jingit ruh ban lait ïa kato kumba nga ong mynshem taïew. Hynrei wat nym khuslai ïa kiei kiei baroh khoit. Ka mat wan kaei kaei ruh, ai ka mat ïa wan shato, hynrei kaba phi donkam ban khuslai tang lada phi leh pop. Phi khlem leh pop, wat ju khuslai. Te to U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai. Trai ba ïeit jong nga, wan ban ainguh ïa me Blei Kpa jong ngi uba ha bneng namar me